Wan bar saki yak opening ceremony jang ka FIFA World Cup 2022 ban pen I da kajan screen ha sning side sning ha green lawn farm and resort. Na kabenta ki jingtip pun shiki number nyo not prasan kendai ar pra kendai henriu but pra nyo san ar kendai prasan san. Kat badang jan kisngi jong ka jingjin ya kinong mi kamat pajba kaban salong house nem upan sawan kabalong ru satang khendiat banai ka jingrung jingmi jong kinong yalam bat kinong kersian jong kiseng sanyi hima sima ru kalalong nakapor syakapor tang hadin khendiat tayo baladon ka jingmi ki kenrum kenram ka seng UDP Homesning Constituency lane ka UDP Homesning Circle namar ka jingmi no jong presiden kane ka parti na Homesning Constituency menta ka sengipat kaseng UDP kalanang kela durpat da kejingwan penyeso jong weipat orang ba anong ilam jong ke parti PDF uba badru kumu General Secretary ke PDF Homesning Constituency kata uba dipul rentatiang renkat bat ki parlong bat kinong bot jong une orang ba iba dipul rentatiang iba penyeso dari parti UDP akan kesini iba dipul rentatiang di General Secretary jong ka parti PDF jong ka Homesning Constituency hakaba akan kesini la join kada penyeso ilate sya ka parti UDP ya join lang sya parti UDP dan re akan kesini kimla pania don kan dan re kalau don ke jinyo seluruh jengwat ba gini don lang hakka parti UDP dan kada kapal kadang jeng priang borom ke jengi baro ye inde rampak lan bagi ni parap jengi to ya asa sisi ke jing thap di ke bajang Jitan thank you iba Christopher Singh Marthon iba Benson Singley iba Anderson Mauyong iba Robas Pena iba Yarak Bun Milim iba Chris Sina Milim iba PM Milim iba Masin Singley iba Antonas Marin gede iba ya ba dipul rentatiang lap diang sung bahan oba met ba lengdo obade presiden barang badu jong kaseng sanyi hima United Democratic Party ubalong ru ha keju kopor ulampang jong ying dor bar thawain ke jelah nangta oba alan tri dekhar obade vice president ke parti haga jingya sekilang jong kinong ilam ke parti na ke district kiba kentup ya oba donbok komdeng obade presiden oba Michael Karunai obade secretary nangta kinong kitkam jong Homesning Circle kiba kentup ya oba Rocky Kela obade vice president oba ADG Kharbani obade general secretary oba Watson Kharkrang nangta ha kejingi don langru jong oba Sunshine Makri obade kertong yakun election MLA ke parti UDP na Homesning Constituency bat kiwe haba ajingkran nagaliang jong oba dipul rentatiang ulong magajingwan penyeso jong u sya ke parti UDP bat kejing sim jong u ya ke rai rang ba kalong hadin bau yui badai satang gane seng san perthai trairi kabadon jingkermen ban yalam ya ke sarkar jela ke batamai klaim da penmi pat ya kono ka daw ke baumi na parti PDF uba amet balang do haba jingkran ulong bawat la kaladon kejingmi jong kikato ka ne kinong ilam ke parti Henry haba kenya kejing don jong kibawan penyeso sya ke parti kejing bun pajba kalandang bun bat kejing kermen ban ra ya kejing jom kadon bah hapo Homesning Constituency namar hakane kesngiru kejing wan saki jong kipajba nong kersian kala pendap smam ya ke hall hapo Homesning Auditorium kumba pitip hi bana kaliang jonga kumwe lagi orang ba samlarang ba jong ne song bagat hani gi bolo we nglasim ya karai rang ba banane syakmat akwa bandon no hakaying kasem ga batmai berkata kadeka UDP munsuan ladon teh haseng kongres hadin nang tu ngami no ngalet join no ya parti ga batmai haus sam arjar khatnyu hadin ketung ladon katu kan esdem temen ta bangaso baga jela jungi kadon kam ba penklan ya kane kaseng UDP ke baladon tagi pau teligis nem namang ilamat pun teligis seng ke belas mencar hakne ke jela jungi rengi syam ba kidon stang ki jingkular hi population tim sem lalah bentri hagi kam ki jam ki baki kidon rengai ba ka UDP hakne ke tinggi bonta kan long ke we na ka parti kaban lead ya ka sorkal kata ka ki jingkermen ke jonga nganu banong ipi ba hakne ke tinggi bonta arja fulai ka UDP kan ka we na ka parti kaban lead ya ka sorkal apa kame khalia ngelasan keleng haga jela jungi sa east sa west sa jenjang teteter
ngi ba ka UDP kan wan emerging party ka ba hetam apa ka jalan ini namar ba ngi hab ai buram ka ba kerpang no ngi hab ai buram ka ba kerpang iba met ba lendo iblong state president iba dan por banwan hagi meeting berit no banyak kendu iki circle bani kendu iki district kata kali leadership quality ke jong ni so sarong ba ngi iba met ba ilong ibri ba kloy ha ban pediang dan ilong ibri belum komitmen mo ibala ban komit ting satu sing ma ko kendu ileng ba i pro jong belum nisar apa ka kali government hak poi bilang bin kam hang i ketika si balong meeting jong ki yang bagi select candidate ida apply por khang bani kendu yang klam don kano ka jing Tajing pemut pediang bani. Kane kali leadership quality jungi. Kabanga sa kloy bani do dekat no berkene kai parti ba. Ngalagon mentasi. Te kajian inti junga kalau ke bajrom ngathai nai thuk khana ne kan simpol te ngathai khamba bangin ya kedua hagwe ipor ne ngin tre ka kam. No ban bang ji thuk khana ane apen kesan ya lajong kam dabha kan. Ngami nakano kono parti ro ngam kan thoi ka parti ka bangadon menswa. Ngami dah kamu sobha lajong, but ngam don dau bat no kata kali kajing long jiman jonga, ngam don dau ngasukwa ba mentah kelari deh, yang ini pat beri nyotrap bangi deh kapor mentah bangi klain no akan ke parti UDP, pakai datang kan ke parti, kapala ban air kajing syakri ke bahok apa kajala kajing. Dese gila banong mo, don gi national party berper gilayat, gilayo mat ya ke sarkar ke ba menswa. Iba ngin nasional kisah asta kijing keluar hai population kari jungi kejela jungi kenang duk kan melami kesni kenang kredit kan melami kesni namar ba ki he tanggania ha population but ki le ban kamai tang badia kare sarkar so mipi lalu ola mula control lagi an lightly family ki ba he spa tingi ko ka sarkar jong pai ba yem ko ka sarkar jong ki he spa kata kali ka thong ka ba ka pendekan ni ko marwali ka bohi ka song api hanga mengi lagi pai ba kibadat thep ya kabut mengi bala ban thau sarkar de mengi bala ban perhap ya sarkar dese teng-teng kidon ji somo kidon kiwe ki rong ba la ki nong yalam ki perkhat bada ka pisa la ban thit lut ya balo sisin pin la ka ba asin m nga la nong pi sisin pin la ne ha ka ba asin dari le pinum la amal pai ba di ustad yong pitrai bi se pai ba me pi ba kala ba su thu ta amar ba bun sin ha bang yakran mo i songkai sagi i restoran lagi gi perlok gi tu khana e ba song sita man yo song galong ne ai tu pi wa song lam perlok ha bang yakran ki don gini ki businessman ka tu kan ne ki ba ong gum ne sab hoi te hoi mo tang san sparo kamut ni hoi san spa ta ngi labi kata kali ka jimut jim khan ki kata kali ka jing so ki bayak ki pai ba hari hoi la ban thit tang san spa tang ka bakla perlok kata kam dei idon kam man thit ye ki da jingi da kam ka ba fitre kita kali ka lupsa ka ba hatam ni kerman scam ba ka ne ti mamta mde ta kom sing circle kum long iba mane ba dan bok bat kai ba sutat tam ne ba dan bok ilikum slip ka wekin tin ba yong chip ma nga so pun a sang dia ni kerman ba iba men ba ilong chip minister next how arjan ar fulai kata ali ka bat ba san ta tenagalian orang kenjong nomor ba iba di kirki tenagalian ki nong pria itu ki don la jang kam dengan sai ka kam kan khamjam banyak katin kublai sibun kublai sia jango ha ka bom Nikong aku abarai kublai ba di pulun tetiang ibala shimia gani ka senjam kumuri orang ba ban no ya ka we bat ki we ki party ban one ban pinisno saka party tipi kublai sibun ba di pul ya ka ne ka jing sim ya ka rai pat ke jing don jopi menta ka si ne ban lekat bat ki perlok ki jopi ban pinisno no saka party tipi kublai sia jarungo ya ka ne ka mesim ke barang ba jopi ba pilarai ba kadai setengah ka UDP ke balik regional party ke way nagi party rulum ki ba hai apa ke state ki bakar kum ke jing krem jongpi hidang don ya kata ke jing senia hakani ke party
ba kadai ke bentai pi ba pinsim ya karai ban ai ya ka jing pen klan susu ka support ndai tang ba piwan marwai bentar sini kalau long kanuk sa kalau ni lam kat tu kan ngun ki parlo ngala yo jing tiap bagi dang don bon ba ki parlo jong pi ki ba kwa kan wan ndai mentak si pidala untuk boy kan ne nakal yang jonga kong presiden joka parti sa sisiin ng pediang sumhay bagi parlo ki jong pi bagi ki parlo ki bar sawan join pediang sumha ye pi sa ka parti UDP bagi is kam baka jing wan jong pi sa ka parti kalong banang panklan banang ai ki jing kersa banang ai borsu kamtam habangi don hagalenti jong jibeng kre ya ka election ajar arpulai banjir ya ginomi kmat cari yang dor ba tawan ngikmi bat ni page sepi baka jingwan jong pi kan long kejingmen toy naga benta ke UDP daga ba pinnos nya hakiliang di ba pero ki bang isung tuo ba pila don ke experience jong pi haka politics las lemba ni ma tatin baka jingwan jong pi ba kini no yalam tasi kan no kejingmen toy na kwaru ban pen skemang ni baka jingwan jonga mitasi ni kam day bangawan ban pediang tangi ba dipul ba kini biwam tasi na kwa ban pediang burom ya gitu ki parlok parjo jong pi ki ba pinsan lang ikundu ha kisni ha ki por ki ban wan ban ngangai skem ba ki don bonru ki pai ba ki ba ie ki ba jan ba pi kibala rai ban pinyesno nama pida ban pinyesno yakiru na priang soba kumo piong ya ba nakaliang jonga ngajure wacha ki meeting ki baretro compare ngai baret ba nakata kada makwa ban pen skemang ni baka parti UDP kamta magare ka kenti ke pemerintah ban nakaliang jonga kom presiden ngakwa ban pensai baka jing itu jongi kam day tangi ki no yalam ki leader kam tam susu ngakan tu ye ki parlo no yalam batida bangi day ban itu susu ye ki pai ba ye chungi larangi kum ki no yalam ki leader ki klet ye ki pai ba unai ka bai nong ni larangi kin mau nginyo e ka bai nong ka basutna bat ka basmupa don sibon ki no yalam ki leader ki fail ke ka daw jo ka jin fail jo kita no yalam ki leader nama ki no yalam ki leader kim kloy ban ye yai lang pemadan bat ki pai ba ki yai pe na jerong na kata daw ki pai ba ki jangai na ki no yalam larang yai ha ka sur ngilong ki no yalam klam ki pai ba kamot ngem dai ki no yalam iba lapan seluruh nga banmi sekmat hakan di election hagi tigi benai bladab ngelakren ni ngong ban ini wanno sa parti UDP nagaliang juki yong up kapor kan sapoi but mata kasni gadi kasni ba ibare dipol ilawan ban dipenesno lang ban ngi sa parti UDP hapo ko musting circle ten nagaliang jungahi nga sumudap da cikmen ban kalong basyet ke basengan haba iway na kirurang ba ibla long senior ba ha ka politics nado ki por ki ba menchwa iba ila ban ong ba i candidate ha ki por ki menchwa ba i krishan ba i ipoi ba siya ka jingjob nado usna marja ka lai nado usna marja ka pra ban nga kermen hero ka jingdon rekat lang jungi menta ka sengi bani penisno lang siya ka parti jungi kinwan ra kata kajing skan buat kajing job hakanika election house ni news nam arjar arpulai ai koblai pi baret welcome to the family of the UDP kata kena kalian kajonga kumu aspirant candidate jongka umsting constituency to AP ba ka parti UDP ka kiu mo
naga por siya ko por hagan ni ka temri boy ka day halor ka jing ya don ktilang jong president barang ba do jongi de me I ba ai buit ai bor de me I be kershan be snok ktilang be ten me lam lenti yangi kong ginong kit kam ginong tray jong parti UDP hapo jong ka Riboy district ba de gane ka ji sha amla ban len ngin buri le yu gane ka sha but phir phila ban I kano senil wan yu jat watang hani hong sning mo sha nong po but sha pathar khma but kum ta ter ngia iba hagajing bati kumu presiden barang badu jong UDP I don shisha gaji kit klik gaji sukhia bat gaji su try ka kam bat klem song thai ngi tep ba long breu babun kam ha rela kum taru ile ban plai por ban be hagi por ke badan kam kani ka pani yang ka ban sim jong gaji long lakloi bat gaji trang gaji sliang gaji kum no ban don ya gaji tli gaji long kwe gaji snok tilang naga mata kajing tumo ko bha bat kumno ban pen klan bat ban pen kiu ban ya shaprang hak jere bat ki kam parti rude tenagal yang jongka parti UDP jong district Riboy barakwe ngi pen paw ya kajing sengok ke bakar pang naga mata iba dipul ranta tiang agani kasngi hagaba mai klempep kumbai la rangkat kai bende ban pendap ngin sa pendap pak banadu kani kasngi ila tip tikna bau u long ud khot ba purang jong ka parti UDP om tang hapo jong kom sning konsensi mo mdei tang hang ni rei ha ka district Riboy barakwe iba dipul randa tiang dei shu badang thmai bangadan dan kaman penitu ithau ban introduce kumne kum tai ndai ngitep baula de wei na giru rangba ubala pen I yala ka jong ka sap ka phong yala ka jong ka jing mot ji prakhat yala ka jong ka jingim badi ka bor ka jing trekam ji ha ke ba ila no sinyang simun ha ke ne ka dong ka than ji wat ha singi por ke bala lek no ngi seudon bok sibon ha ke ba ha ke ne ka singi ke ba menta ila shim ke ne ka rai ke ba rangba ban peneso rengkat bat ki kenhon ji sha ka parti UDP kade ka rai ke ba start ke jong phi kade ka ji jangai ke jong phi kade ji berkhat ka rangba ke jong phi namar baro ngi angnut ngi thmu ngi kwa na ka ban pen klanya ka parti re klemdon gi bon peneso klemdon ge no kershan ka shukut tang ha ka chikran re menta de gi kam phi pen pau bat ngi ngi skam ba chi sen ba phi pilawan ban peneso kanam kot tang gi to ge ba katok ne gi bon rekat bat phi chi sen bu thurnya ula ya hakmat uksa un bot bait na din ngi kermen ke gi ba khambha ki ba khambon ki ba kham krau kenang don nang ne shakmat bat ni shenya ba naduk kani kaski ba pinong wei no long tre wa shirham barat ba namar ka don ka kantin bang ba new broom sweeps better kam borbor new sensar senyam bedang thmahi borbor ula ban sar khambha mde ban pen khoj ya ka ei rei komno ya ka ban pen khoj naga banta ban pen klan ban pen bha banang ra shishu ya ka jinang kiu jia shaprang jong ka parti UDP